Nga war wa sar kan nga la tar kan. Ngan ïa sa da jam ka nga. Khublei phi paralok ha kane ka por jong kane ka janmiet jong ka sngi. Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka stream jong ngi ha kane ka janmiet jong ka sngi. Bad kane ka long ka stream hadien bun sngi ba khlem leh shuh ïa ka streaming. Bad bun na pdeng jong phi kiba la miss tharai ïa kane ka stream jong ngi. Bad pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka stream jong ngi hadien bun sngi ba. Okay, oh, kumba bakla phi. Kumba bakla, don hangtei jrong mo, don hangtei jrong, don hangtei jrong. Okay, kut haduh, okay, hangne kai don lang nga, i Bah Albert Gaming, bad i Bah Shylla, bad i Bah Sayo ba ïalehkai man ka por. Okay, paralok, kat ba dang peit sngewbha, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit sha kane ka stream jong ngi ha kane ka janmiet jong ka sngi. Bad nga don ei ei ban pynbna ïa phi mynta ka janmiet, okay. Bad sngewbha ba don lang ryngkat bad ngi, ngi don ei ei ban pynbna ïa phi. Bad khamtam, sa kawei nga kwah ban ong ïa phi ba hadien bun sngi ba khlem leh shuh ïa live stream. Bad gameplay ruh khlem lehkai shuh la bun sngi mynta. Te don hi jingduna ka jingthut ka harum haniang. Te kumta ruh mynlei mo ïa kata. Te ngan pdiang sngewbha ïa phi. Okay, don hajrong te mo. Hajrong, hajrong te, hajrong. Hajrong, hajrong te. Oh, shah nok, hajrong te. Oh, tang Bah Shylla marwei. Don hajrong te. Hajrong, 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 hajrong. Hajrong, hajrong. Okay, la jop. Okay. Okay, paralok, wait. Kumba ong phi mynne ba la khlem lehkai shuh la bun sngi bha. Te don hi ki jingthut, ki jingduna ka tiat ka soit mo. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit ruh. Mynta ka sngi ngi lehkai ruh class ko mo, kane ka long tang kum ka bynta, tang ban test kein. Okay, pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit sha kane ka stream jong ngi ha kane ka janmiet jong ka sngi. Bad na bynta ki viewers ba thymmai, nga pdiang sngewbha ïa phi khamtam bun bha kiba subscriber ba thymmai jong ngi ha kane ka channel jong ngi. Okay, nga leh artat save mo, nga mar nga hap ban. Okay, don enemies te mo, hap nga mo, nga set enemies te. Don enemies. Don enemies te mo. Don ni jrong, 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 jrong. Ki ngan damage ni te. Okay, la knock, oh, la knock enemies jrong ni. Okay, paralok, pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit mo, bad kumba ong ïa phi mynne, ba bun bha ki subscriber jong ngi kiba la ïa ngi man ha kane, te mynta ki wan phai biang. Te nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien eh, sha kane ka channel jong ngi, hooid man ha kane ki bnai ki la dep. Oh, nga shah knock phi kumba. Okay, mynlei mo don u, oh, hartar ngan don ka auto heal mo, ngan shu heal noh hangne. Te artat nga thut phi artat, kren artat long nga thut. Te, okay, ap mo ngan use hangne, la shah knock baroh khoit ki paralok, ki paralok jong nga hangne. Shah kill artat. Te nga don tang ka long range gun, te lada u jump nangte, te ngan ïoh ban kill u nangne. Te lada um jump pat te, shi don enemies, don te, de. I kumba don hangte, hajrong mynne. Din, din mo. Oh, te. Te, mar ngam don phi short range, mem short range, em tang long range. Te jia bakla tia ka. Sar ba pynjam ka offline ka. Offline mo? Oh, do la. She, bakla bito to mele mo. Ura pa. I dam hon hai ni. Te satu ba utem ni. Okay, paralok. Okay, Meman Pala pdiang sngewbha ïa phi mo. Mar khlem lehkai shuh la bun sngi mynta, ngi mynta ngan rah da ïa ki mo. Ngan rah da ïa ki, te ngan pyrshang. Okay, kumba ong ïa phi ba mynne mynstep nga la buh hapoh ka community poll mo. I Bah Albert jong ngi i offline. Te nga shu kwah pynbna ïa phi kumba nga ong ïa phi mynne mynstep hapoh ka community poll jong ka YouTube jong nga. Bad kumjuh ruh hapoh jong ka WhatsApp, hapoh jong ka Facebook. Nga la ong ba ngan buh ïa ka por ban register. Okay, nga la pynbeit kein ba la long katba long ngan sdang noh hi ïa ka tournament. Okay. Ka tournament ngan sdang noh hi, te ïa ka por ngan sa ong ïa phi hadien vote, hadien tu ka por ïa ka ban register. Nga la buh mynne mo, nga la kylli na ki paralok jong ngi hi, nga ong ki katno sngi phi kwah ba ngan pynneh ïa ka por ban register. Te don kiba ong pynneh ïa ka san sngi, don kiba ong ai tang ar sngi, don ba ai lai sngi. Te nga kulmar ka fees, okay, ne sngi mo. La nok ne sngi. Te don kiba ai jingmut ba ngan ai noh lai sngi, don kiba ai jingmut ai noh. Ni kiba kill mynne, kill la kill sngewdon ïa u ne. Te okay, la jop lai sien ni mo. Ha khlem khmih di mynne jop lai sien, ngai mut rem la ai lai sien mo. Okay, jop sien tu mynta ni ba khlem jop ïa ka short range. Okay. Ngan rah noh da ka AK, rah da Thompson mo. Mynta Thompson mo, okay, rah ne shotgun ni to, shotgun mo kham best. Okay, paralok ba ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi shisien mo. Okay, kumba ong ïa phi ba ngin sdang noh hi ïa ka tournament. Okay, mar mynne kine la katno bnai shuh mynta, la ar ne lai bnai mynta khlem stream shuh. Bad ka giveaway ruh ngi la kham duna, nangta ka tournament shuh ngi la pynsangeh naduh ka tournament kaba nyngkong haduh ka tournament kaba hynriew la pynlong ha ka channel jong nga. Bad ka tournament mynne nga mut ban leh long ha kano rukom, kaei nga mut ong kumno, ban pynkiew kein ïa ki subscriber jong kiwei ki YouTubers para Khasi mo. Te nga ailad shuwa nyngkong ha ka channel jong i Bah Albert. Te nga i bun hi kiba la shim bynta, te ka i ong ïa nga ba ki la don hi ki la kiew artat khyndiat mynsoi. Te ngan sa pynlong kumne mo, nyngkong ngan pynlong mynta ngan ïa ka tournament kaba phra ngan pynlong hi ha ka channel jong nga. Bad ka tournament kaba khyndai ne shaneng tu ngan ailad ïa kiwei ki YouTubers mo, ngan sponsor ma nga khyndiat mynsoi. Okay, ka jingsponsor jong nga kam dei ba nga, ba don ba ong, phi te, phi don pisa kumta, ym dei kumta mo. Long nga don mynsiem phi, nga don mynsiem nyngkong nyngkong ban pynkyntiew, khamtam ban pynkyntiew ïa ki para Khasi mo. Okay, heal shuwa ni paralok. Okay, ym lah heal shuwa, sngewpher mo. Ym lah heal shuwa, mar don shabar jong ka zone. Te nga don ha ka mynsiem ban pynkyntiew para Khasi jong ngi mo. Namar Namar nga don hi, don ka mynsiem hi ban pynkyntiew, ka ong hi mo, ki la jop kane ka round kane ka ïew. Okay. Nga don ka mynsiem ban pynkyntiew para Khasi. Te mar bun ngi, mar ngi Khasi ngi dei kiba duna eh ka paid, ki tip em, ki Khasi jong ngi kiba duna ka paid, kiba rit paid, nangta lada ngim long kiba tylli te ngin sahdien sah baroh shirta. Te ka donkam eh ïa ngi ba ngin tylli iwei ïa iwei, ban kyrshan kylliang iwei ïa iwei. Te na kata ka daw nga buh khnang ïa kane ka tournament, mynta kane ka tournament kaba hynñiew mo. Nga buh ha ka channel jong i Bah Albert Gaming. Nga ailad ïa i ban pynkyntiew ïa ka channel jong i. Te kum ha kajuh rukom ngan ailad ruh ïa kiwei ki YouTubers ban kyntiew ïa ka channel jong ki kumjuh mo. Ngan ailad, ngan sponsor ma nga ka next tournament ne ha ka mynta hi ngan pynlong da kawei ka style, nga lah ban buh da ki contest long ban shim bynta. Te da kat kiba lah ban, kata kin kat kiba jop te ngin leh stream ha ki jong ki, ngan long ngan ai, okay, ngan mynta ha kane ïew ngan pyrshang biang ka one tap mo, na kane ka M50 ne ka M. Mar bun sien nga ha training nga pyrshang ha training kam, oh, la biang bha ka one tap, la long trei bha ka one tap kan. Te ba hapoh game pat kam ju long re one tap. Te ne lei ngan pyrshang ba him tar mo. Okay, paralok, ngan leit na jngai mo. Okay, Miman Pala, na poh Nartiang mo, na poh Nartiang. Okay, pdiang sngewbha ïa phi duna, okay, katba peit sngewbha seh ban text hapoh chat mo, sa peit hapoh chat tu. Sa message hapoh chat, namar phi message hapoh chat te long katno ka long sngewtynnat ban ïa peit lang, dei re. Tang i Bah Miman Pala i ba la text hi, la comment hapoh ka chat box. Te nga khot sngewbha ïa kiwei ruh mo, sngewbha ban ïa kam long tu. Tu, tu. Che, mut siat tu, kut tu. Okay, mile mo. Okay, M50 long tu hi. Okay, la sa siat sngewthuh, mile, mile tu. Okay, okay. First round ki mat jop. Kane ka first round, round ba nyngkong ki mat jop kiwei, second round ba ar. Ngin ailad shuh ïa ki. Okay, Bah Albert la ka wan da ka face ni. La knock nu wei ni. Ki Bah Albert, Bah Albert ma ailad re. Just ti headshot, double kill. Ki nga mut ba ngin ym jop mynta ka second round. La jop, okay. Okay, pdiang sngewbha ïa phi sa shisien mo, ïa ka, kat ki paralok jong ngi ba peit, nga la ong ïa phi mynne ba ngin sdang noh hi ïa ka tour, ïa ka register, ïa ka registration ha ka sngi nyngkong. Okay, ha ka sngi nyngkong ngan sa pynlait ka video, nga lah ban wan live ha por mynstep lane nga lah ban pynlait ïa ka videos. Bad ha ka videos kumba ki phi kynmaw, myn ha kane ba, ha ka por ba nga pynlait ïa ka videos mynta nga ai bad kawei ka form. Ha kata ka form, to, okay, ngan batai khyndiat sait mo, kumba la ka game artat kumba batai ïa phi, ban shim bynta hapoh ka tournament jong ngi, phi dei ban don ar ngut shi paralok. Okay, mar, ngan pynleh shuwa hapoh ka duo phi, ngan pynleh hapoh ka duo. Te phin don kam ar ngut shi paralok. Okay, ngan shet shuwa enemies mo, shuwa ngan shet enemies mo. Okay, enemies ntu la knock ntu wei. To la knock wei, ar ngut la knock mo. La jngai phi, nga khlaiñ ïa phi la jngai te. Tang ba ha short range kata ka jingtlot jong nga phi. Okay, ngan batai khyndiat sait. Mele mo batai shiphang shitu, shiphang shitu mele mo kata ka long. Mele kai artat kumba batai artat phi. Namar hapoh ka squad jong phi em barabor. Phi dei, haba phi don san ngut shi paralok, lada phi dei ban don ki permanent squad, ki permanent squad long ban ïalehkai man ka janmiet, lada phi don ar ngut, lai ngut mele lei mo. Tang ba kynmaw hapoh ka squad jong phi, phi dei ban don ki nyngkong, dei ban don, phi dei ban don ki players kiba rusher. Oh. Okay, shisien, pdiang sngewbha ïa baroh khoit mo kiba peit ïa kane ka stream jong ngi. Mynta kane hadien bun sngi bha mo, hadien nga peit ka last stream jong nga, ka dei last 2 months ba nga stream kein. Bad mynta ka sngi ka dei ka stream hadien bun sngi bha ba nga stream mynta. Te long. Te, okay, te, mo kill mission te. Dem pok gloo wall te mo, pok gloo wall te. First blood. Double kill. Ace. La ïoh saw kill ne phi to. First time ïoh kumne. Te nga lei, nga mynshuwa ngam ju lehkai ka hapoh jong ka clash squad mo. Ngam ju lehkai ka clash squad, bun sien nga leh beit kai beit ka rank. Te kham tlot hi mynta, mynta ka sien te nga pyrshang noh ban leh da ka, leh baroh ar mo. Teng teng leh da ka rank, teng teng leh noh da ka clash squad. Okay, paralok, shisien nga kwah ban pynbna ïa phi jingïadei bad ka tournament. Okay, ngan phai biang shuh ba nga kren mynne. Nga kren shiphang shiwei, shiphang shiwei mele mo. Namar ha por ban lehkai game, hap concentrate sha ka game, teng teng hap concentrate ïa jingkren. Okay, ap sha mo. La knock mo, knock wei te. Ar ngut mo, knock wei, knock ma, wei knock Bah Albert. Okay, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi ha ka jingïadei bad ka tournament. Kumno ba phin join ha ka tournament jong nga. Kito kiba ju lehkai man ka por te ki la tip mo kumno ban join hapoh ka tournament. Okay, ap sha mo, enemies, okay, enemies mo, kill sha ki enemies te. La shah kill sha enemies. Okay, okay, enemies. Odi, la shah knock baroh khoit mo. La shah knock wei mo, sa wei knock wei. Stang wei, stang wei, stang wei, stang wei, stang wei. Ap sha don. Dang tu kyndang tu. Tak pesu, kia ka radar ni. Man offline tu enemies. La jop, la jop mo, nga mut pat jop, la jop. Okay, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi kumno ban register mo, kito kiba rim, kiba ju lehkai hapoh ka tournament jong ngi, te ki nang hi kumno ban register. Te na ka bynta kito kiba thymmai, kumno ngan batai ïa phi mo. Ha ka sngi Monday ngan upload kawei ka videos. Bad hapoh jong kata ka videos ngan upload, ngan buh ïa kawei ka link jong kawei ka vlogs mo, kam dei ka vlogs, ka dei ka vlogs, VLOG, vloggers. Bad ha kata ka vloggers jong nga ka don ka jingbatai ha jingïadei bad ka tournament. Bad ngan buh ruh ïa ka form hangta. Okay, kumno ba phin register. Ngan batai ha ka Monday mo, kumno ban register. Ma ki mynta ngan batai khyndiat artat kumne, bad artat ngan batai Khyndiat kumno ban register, bad ha kajuh por ngan batai ïa phi Monday mo. Ba phin leh kumno ngan upload ïa ka videos ha ka Monday, bad ha kata ka video jong nga ngan buh hapoh ka description ïa kawei ka link jong kawei ka page, okay. Ba phi lah ban ïoh ïa ka form nangta. Bad ha ka Monday phi hap ban peit ïa ka videos. Mar ha ka por ba phi pyndap ïa ka form, em, ha por ba phi pyndap ïa kata ka form application mynta ka tournaments, phi hap ban pyndap ki code, ki don phra tylli ki code, okay, ngan buh. Te ha ka sngi Monday phi hap ban peit ïa kita ki code, bad kumjuh ruh ha kajuh ka por phi hap ban submit ïa kata ka form, ngan ai ruh ïa u number phone jong nga, okay, number phone jong nga. Number phone uba nga on tang na ka bynta ka tournament, okay. Okay, ap mo enemies nti, ap shuwa enemies mo. Ki bun bha ki enemies ni phi. Phi la jump nti shapoh nti. Okay, ap shuwa mo. Oh, 47. Nga ni ka gun barit ngam ju lah ruh phi. Okay. Mat dep mustu mo, ki mat nga ïap, nga ïap hangto ruh, nga leh ngan batai phi jingkitei bad tournament. Okay, da revive nga mo. Okay, bad revive nga ni. To, okay. Ha ka sngi Monday kumba ong ïa phi ba ngan sa upload kawei ka video. Bad ha kata ka video ngan buh hapoh jong ka description jong ka ïa ka link ban ïoh ïa ka form. Okay, phi lah ban screenshot ïa kato ka form, lane phi lah ban thoh ha kano kano kot sada. Bad send ïa nga ïa ha ka u number WhatsApp jong nga. Okay, kaei phi send ngan sa batai phi, phi hap ban send ïa ka profile jong ka game jong phi baroh arngut. Okay, mar ka dei ka duo. Okay, ba Mairang channel mo, Mairang channel i ba DK Gamer jong ngi. Pdiang sngewbha ïa phi mynta nga la khlem stream shuh la katno sngi, mynta ka sngi la stream mo. Te ngan wan stream long ngam lah ban ong ïa phi ngan wan stream man ka por, hynrei ngan wan noh hi regular mynta. Biang bro mo, ka biang, nga biang phi ruh pat kumno phi bro. Biang Mairang channel, nga i ka channel phi ruh, bun bha ki nongshad. Nga peit bha kein. Te katu ka gaming channel jong phi, i phi khlem leh streaming shuh mynta, phi la concentrate da ka shad bad ni. Ki ap enemies ni. Oho. Phet sha phi, damage jong. First blood. Ki biang tu mo. Ki tu, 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 win tu. Ais, tu. Okay, bad ha kata ka form phi hap ban pyndap. Okay, hap ban pyndap nyngkong shuwa, phi hap pyndap ïa ka kyrteng jong ka team jong phi. Okay, ka kyrteng ka team jong phi, phi dei ban thoh katba phi kwah ka team ba phi ai kyrteng kein. Bad kaba ar pat phi hap ban pyndap ïa ka tarik jong ka tarik. Biang bro, okay, khublei shibun mo bro ba phi ai kitbok kitrwiang ïa nga ba ngan, okay, ngin ïa kiew lang para Khasi kane mo, mar mynne nga ong ïa ki ba nga don ka jingmut ban pynkyntiew ym tang ïa nga, ha kajuh por ngan pynkyntiew ruh ïa kiwei ki YouTubers Khasi phi. Na kata ka daw mynne kane nga pynlong ïa ka tournament ha ka channel jong i Bah Albert. Okay. Te next te ngan sa pynlong, okay, ka tournament ba khyndai nga kular ïa phi ba ngan pynlong ha ka channel jong iwei, kiwei na ki YouTubers, okay. Kam kaba phra ngan pynlong ha channel jong nga, bad kaba khyndai ngan sa pynlong ha channel jong kiwei na ki YouTubers Khasi, okay. Kata ngan sa pynlong da ka contest ne lah pynlong da ka tournament. Phi lah ban shim bynta ha kata ka tournament bad ba jop ha kita ki channel jong ngi ngan sponsor ma nga. Okay, kumba sponsor ïa i Bah Albert mynne kane, nga sponsor kumba ar tylli ki monthly membership, na ar tylli ki weekly membership, lai tylli weekly membership. Bad tang kata hi mo, mar ka dei ka sponsorship mo. Te okay, dei ka dei phi mar ngim lah phi ban leh, ban shakri ar kynrad ha kajuh por. Mar peit ma nga ruh nga don mynta don channel jong i, don channel jong nga bad jong khun jong nga phi mo, kumba ong ïa phi nga don khun mo. Te long kumno, te lada nga concentrate ïa ka channel jong nga, i khun jong nga ruh long ngi hap ban sharai phi, hap ban sharai i khun, hap ban pynhikai ki kumno man ka sngi. Tang ba kata ruh nga pyrshang ban hikai i khun. Te u ruh long u nang kiew hi mo. Te ka kyrpad phi ban sngewbha ban Duwai lang mynta u khun jong nga ruh wa ha ka jinglong rit jong u hynda u la rangbah u sa lah ban long uwei na ki atiar mo ba hapoh ka ri Khasi jong ngi. Okay, ngin batai shi katta ba kin phai biang shapoh kane ka tournament jong ngi. Bad ha ka tournament kaba khyndai ngan sa ong ïa phi ba ngan sa sponsor ma nga mo. Okay, ngin klet shuwa kita, ngin kren shuwa ïa kaba mynta mo, ïa ka tournament ba phra jong ngi. Ba ha kane ka, okay, to English mut ba jan ïap. Okay, okay, English mo sa sang ar mo ki heal shane. Okay, ha ka tournament ka, ha ni tournament Monday mo ngan sa ong ïa phi ba phin sa pyndap ïa ka form, ngan sa pyni ïa phi ka form kan long kumno, ngan sa buh hapoh jong ka community poll ruh mo. Bad ngan buh ka form kan long kumta, kaei phin pyndap, ka tarik, nangta ka kyrteng jong ka team jong phi, bad ki long kita ki kynja agreements mo, ba phi hap bad. Bad sa kawei nga kyrpad phi mo, sngewbha long ba lah long kumne kumba nga organize ïa kane ka tournament mynta jong phi. Sngewbha ban kyrshan lem ban peit ïa ka video jong nga bad long da long ba lah, sngewbha ban share lem ïa ka video sha ki paralok jong phi ruh. Okay, khnang ba ngi lah ban kiew mo, mar nga leh kumne at least nga kwah tang ba phin share ar, ni re, tang ba phin share ïa ka channel, ïa kane ka, ïa ka link jong ka channel jong nga sha ki paralok jong phi, khnang ba ki ruh ki lah ban ïa shim mynta. Okay, ka wan na tu mo. Ym don damage re phi. Te long kumta ngin ïa kiew artat iwei iwei mo, lada ngim, ngi ki barit paid, lada ngim ki ïa kyrshan lem para Khasi, te shaei ngin kiew, ym dei re. Mar ngi ban kren dkhar ruh ngim pat, ngim lah haduh katta katta, te long kata ka jingduna mo. Te ngi donkam ïa ka jingkyrshan. Ka la wan da tu bom, ka bom smoke gun mo, don bi shaei tu dei miss. Hiar ti na yu tara, hiar ne sa tara. Oh, tu la wan. Okay. Hello, One Day, One Day Gaming, pdiang sngewbha ïa phi ruh ha kane ka stream jong ngi ha kane ka janmiet lasi. Sngewbha ban ïa share lem mo, sngewbha ban ïa share lem ïa kane ka stream jong ngi sha paralok jong phi. Khnang ba ma ki ruh kin peit lang ïa kane ka stream jong ngi ba ngin ïoh sngewthuh lang kumno ngin pynlong ïa ka stream. Okay, Bah Albert la ïoh highest. Okay, One Day Gaming ngan sa pynleh ka tournament. Okay, ngan sa pynleh ïa ka tournament Monday, Monday ngan sdang noh hi ïa ka por registration. Okay, kumba nga la ong ïa phi mynne hapoh ka community poll jong nga bad hapoh ka Facebook nga la ong ïa phi ba long ong ka por ban ïoh. Te nga la ong kumne, nga la rai ban leh kumne. Naduh ka sngi Monday, hat. Kumta sa kam clear bha se. Mynta ka la clear. Hello, hello, ka la clear mynta. Mynta ka la clear trai mo. Te ngan ong kumne, ka por register kan sdang naduh Monday mo. Kan register naduh Monday haduh sngi Thohdieng, sngi Friday mo. Kynmaw ba kito ki paralok kiba peit ïa kine video sngewbha ban ïa share lang sha kiwei ruh. Ka por register kan sdang naduh Monday bad kan kut haduh Friday. Bad ha ka sngi Saturday bad sngi Sunday ngan shna ïa ka program bad ngan arrange ïa ki ïung, nga sngewthuh nga kwah hi ban shim bynta namar nga kynmaw mynne kane ha ka tournament ba hynriew kumba 400, haduh ka team A, B, C, D, E, F, G, H, haduh H teams ki don. Te ha kawei kawei ka teams ki don kumba 24 team. Te la bun bha de ki spah, 200 tam. Duna 300 teams kiba shim bynta ha ka tournament kaba kito em miss tu. Kano bok ïa nga tu, kura ïa nga tu. Okay, ka jingbatai em clear mo. Te artik nga ma kumba, okay, khublei shibun i Bah Furtar Bamon, i dei i para jong nga mo, i dei i para jong nga. Ka voice clear hi. Long ka jingbatai em clear ma nga artat leh ka game artat te long ka thut hi. Ban batai mar ban leh concentrate ïa ka game, concentrate jingbatai na kata ka daw nga kren shipang stu shuwe, shipang shuwe. Okay, mele kita mo. Te ngan hit and miss. Ngan shim tang heh tang damage. Ka tu rum phet rum ïa. Oh, tu la ïoh ma nga mo. Nga hi la artat phi ïoh ba tu. Okay, phi la shai mynta ka por register kan sdang naduh Monday. Okay, kan sdang naduh Monday, kan kut haduh ka sngi Friday. Bad ka sngi Saturday bad sngi Sunday ngan shna ïa ka program, ngan arrange ïa ki kiei kiei, bad ngan sa batai phi kiei ba phin leh. Okay, ha ka sngi Saturday ruh ngan sa batai hi, ha ka sngi Sunday ruh ngan sa batai hi. Bad ha ka sngi Monday ngin sdang ïa ka tournament. Okay, ka tournament mynta kan long strict bha, long strict ha ka rukom long ka por ka timing, ngin mar kam long shuh mynta kane ngin ap ïa kita, ngin ap ïa kita, ngin ap ïa ka light target, ngin ap, ngin ym leh shuh ïa kita. Okay, ngin ym leh shuh ïa kita, ngin leh directly kein. Kynjah kein ka duna kiba peit ki stream. Da peit ki subscribers la tam ïa la cross ïa ka 2000, da ki nongpeit pat la arngut laingut kynjah te. Nalei mo kata. Namar sa kawei ruh long ka sien nyngkong ba nga dang leh stream hadien bun sngi. Te sa kawei ruh artat mynta ka por 8 baje, 8 baje, 7 baje ka dei ka por ïalehkai game jong ki paralok phi. Te ki ruh kim don por ban peit. Namar ki ruh ki kwah ban ïalehkai mo. Te mynlei kata mo. Namar mynta nga ruh nga lehkai ha kane ka por 8 baje haduh 10 baje. Te ki ruh ki lehkai trai mynta. Te na kata daw kynjah kan tip trai. Double kill. Okay, la ïoh shi. Shi te enemy sa wei to. Sdang marwei enemy, sdang marwei. Namar kumba ong phi mynne ba mynta ka por 8 baje haduh 10 baje ka dei ka por ïalehkai jong ki paralok. Na kata ka daw ki ruh ki lehkai phi, kata ka daw kim long duna ba peit ïa ka stream kein. Ai ka thut sa ka network. Okay, kin sa wan hi trai ma ha ka sngi Monday ngin sa sdang ïa ka tournament. Ha ka tournament sa ki bun hi ba ïa peit kai kein. Te don tu hapoh enemy tu. Thang hapoh glue wall tu khyndiat. Shi tu dei mar la jrong set dei ba khlieh phi. Ni jom jom jom. Oh la shah lyndet pli tu enemies. Okay, ka tournament ngin sa pynlong ha ka por kumne hi ka por mo. Ngin sdang bad 8 baje. Long mynne kane ka tournament kiba hynriew shapoh, kiba san, kiba saw, kiba ar, ba nyngkong mynta mo. Ki thut bha namar ngi ap beit ïa ka light target, ngi ap ïa kita, kita, ap ïa kita. Mynta ka sien pat ngin ym ap shuh ïa kita kiei kiei. Okay, lada dei ka por ba ngin sdang ïa ka stream, te ngin sdang hi ka games. Okay, ngin leh kumta, ngin ym ap shuh ïano ïano, ngin follow beit strict ïa ka por kein. Lada nga ong ïa ka por sdang te ka dei beit 8 baje shaneng. Okay, ka dei beit 8 baje shaneng. Okay, enemy shane. Ar ngut ne, lai ngut ne phi. Lai ngut ne. Oh, shalak bha ne enemy mynta ki la rem ar sien, ki la shalak ta daw ki. La long. Ta kein mynne kane ka stream jong phi ym don briew, shu tip tang ma nga, mynta pat ym don briew, tip tang ma phi, mynta mynlei ma ki. Okay, Bah Albert ni i bah, ni la kyrteng mo, i mynne kane i buh kyrteng. Shah nok i Bah Shylla ruh. Sa lai ngut mo. Okay, Bah Albert la rush nte mo, la rush nte. Tu enemies la than glue wall tu. Oh, Bah Albert la rush, rush marwei nte po. Ei, kumno spectate, Bah Albert kumno. La shim Bah Albert lai kill ntu syndon. Okay, paralok baieit. Sa shisien mo mynta kito kiba dang wan thymmai, nga shu kwah ban pyntip ïa phi ba Monday ka sngi ngin sa pynlong ïa ka por ban register. Okay, kumno ban register, te ngan sa batai ïa phi kumno ban register. Te ka long kaba simple, okay, ngan shu batai mlien mlien mynta. Ka long kaba suk bha ban shu leit beit hapoh Monday ngan sa upload kawei videos, bad ha kata ka videos ha ka description jong ka ngan sa buh ïa kawei ka link ha kaba phi lah ban ïoh ïa ka form. Okay, bad ha kata ka form phi hap ban pyndap ïa ka tarik, nangta ka kyrteng jong ka team jong phi, nangta ki agreements, bad phi hap ban send ryngkat bad ka form, hey, bun enemies. Okay, la ïoh, la unlock ar ngut tu mo. Ryngkat bad ka form phi hap ban send ïa ka profile jong phi mo. Okay, ba hap ban send ïa ka profile jong phi. Bad nga shaniah mynne kane Nga kynmaw mynne kane long nga heh palat ka sound de, sound jong ka game. Te mynne kane te nga phah send artat bad ka screenshot ba ki la subscribe ïa ka channel kein. Te mynta te ngan ym leh shuh mynta namar nga shaniah hi ïa ki mar bun hi ba shi mynta ki dei ba hi ki subscribers mo, ngam tharai ba kin leh thok kein. Ïa skhem kumba ki la peit ïa ki videos bad na kumba ki shi mynta. Oi, la trim tu enemies mo, thang da gloo wall tu. Mynta shi phi, mynta shi enemies. Nikal, nikal, nikal bhai. Oi, shi tur mo bakla slem hi Swiss gun tu. Mar FAMAS, oi, la ïoh kill i Bah Shylla. Mar ka FAMAS ka slow hi ban siat, ym dei kum kine kiwei kiwei ki guns. Okay, Bah Albert ruh i dang peit hi mo. Ïa kai artat, peit artat. Te ko ong phi, sa kawei mo ka por mo ka timing ban leh, ngin sdang bad 8 baje. Ngin ym ap shuh ino ino. Wei la por, la dei ka por ban sdang. Ngan buh bad thik 10 lane 15 minit mynta ban ap ïa ban rung hapoh jong ka room. Ba hadien nangta ngin sdang noh. Okay, bad sa kawei nga kwah ban ong ïa phi ba ha ka por ba phi register. Okay, ha ka por ba phi register, phi hap ban send artat bad ka profile jong ka game jong phi, ka in game jong phi. Nangta, baroh arngut, okay. Bad hadien nangta ngan sa shna, okay, ngan sa kot ïa bynta jong ka kyrteng jong phi, bad ngan sa buh kita ki team ki dei ban shong ha kata ka slot, kita ki team ki dei ban shong ha kata ka slot, ngan sa buh ha ka page, okay. Phi hap ban peit nangta. Te kino kino ki players kiba long ki bym follow ïa kata ka rule kein, ki bym shong ha ka slot la jong kumba la buh, te mynta ka sien ngin ym bun ktien shuh, ngin kick direct, okay. Mar kynmaw sien la kick em, te long jynjar ban rung arsien. Mar ki hap ban restart ïa ka game, ban ïoh ïa u, na kata daw phi hap ban strict bha. Okay, kata ka long kawei na ki rules. Bad sa kawei te ka hacking te tharai, ha Khasi jong ngi haduh mynta pat don tharai ban leh hacking, ngam tharai ba don hapdeng Khasi jong ngi kiba leh hacking. Te ka hack te ngin ym shah mo ban promote ïa ka hacking. Te lada bad kawei, sa kawei ka teaming, ka teaming ruh, ngin ym shah ban leh teaming hapoh kata ka tournament, okay. Okay, ni miss ni. Okay, ti kong la siat ngan te. Ai, ngam siat tu wei ti kong siat ngan te. First blood. Double kill. Okay, to la jop shi. Okay, like shuwa kini paralok jong ngi mo. Okay, sa kawei, ko ong ïa phi ba. Okay, kumba ïoh ngan batai khyndiat sa kawei mo. Kynmaw paralok ïa jong nga, nga kwah ïa lypa kumba nga ong ïa phi naduh ba sdang ki sngi ba, ha ka por ba nga seng ïa kane ka channel. Mar ïa lade ngam don lad shuh phi ban kiew sha jrong ha ka game kein. Te nga shu encourage ïa phi, don na pdeng jong phi kiba tbit eh ha ka game. Te phi lah ban ïa phi lah ban long, ban promote ïa ka game jong phi kein, shi mynta ha ki tournament khnang ba phi lah ban ïa long ka game jong phi ka long high level. Bad haba phi long high level phi lah ban shi mynta te long pyrshang ban long ïa gameplay jong phi next level kein. Okay, ka movement speed kitu kim donkam. Tang ba phi dei ban don la ki teammate la jong. Okay, ngan kill shuh te ba offline mo. Phi dei ban don la ki jong ka teammates, namar ha kano kano ka tournament ba phi rung, lane ha kano kano ka game phi leh, phi donkam ka coordination bad ki paralok jong phi. Okay, phi i mynta ngi don saw ngut ne. Kine ki saw ngut em, ngi baroh saw ngut ngi don bad ka coordination, man ka jingmut ngi lehkai lang, te ha por ba ngi lehkai teng teng la ngim on ïa ka mic ruh, tang ba ngi don ka jingïa sngewthuh. Phi, na kata daw phi dei ban don la ki jong ki teammate. Ki team, kam lei lei da phi long kiba pro, kam lei lei da phi long ki bym da nang eh ban ïalehkai, tang ba phi dei ban don kata ka coordination. Ka coordination long, shu mynta la shah knock uwei, kitu kiwei kim ailad ïa utu u enemies ba kin kill ïa phi. Ban shim ïa ka kill kein, te phi dei long ki die hard ban pynlait ban save mo. Te ha ka game jong phi, ha ka long no. Ha ka squad jong phi, phi dei ban don ki teammates jong phi kein ki rusher, phi dei ban donkam ki rusher long kiba rush bha ïa ka game. Tang ba kita ki rusher ki dei ban speed, ki dei ban stet, ka nyngkong ki dei ban stet ka gloo wall speed. Okay, gloo wall speed, but, Kim dei ban shah noh kloi kein ha ki enemies, bad kaba ar phi dei ban don ïa ki defender. Kita ki defender ki lah ban long ki sniping lane kiba khlaiñ ha ka long range. Okay. Kiba khlaiñ ha ka long range kein, namar lada phi khlaiñ ha ka long range te phi lah ban defend ïa kitu kiba rush. Ki shu mynta ki players phi ki dang rush, te phi defend ïa ki, phi ai cover fight ïa ki. Te namar kata ka long phi donkam ha ka coordination, ha ka team coordination, okay. Te khamtam ha mynta ki por phi dei ban don ïa u sniping. Sniping te donkam bha. Namar khlem ka sniping em. Shi tu enemies. Don tu mo. Ai bom tu hi. Shi tu enemies, shi enemies, enemies, enemies. Namar nga shu ïa nga tlot ha phi ha short range. Te u kitu tu enemies. Sniper. Triple kill. Okay, shi sniper, shi sniper, shi sniper. Te la kut ka por mut shim sniper. Okay, DK Flower channel mo. DK, pdiang sngewbha phi mo, phi wan da ka channel jong phi mynta DK Flowers. Flower channel mo, ka long phi kylla da ka Flower channel mo. Okay, paralok baieit, ïa khot sngewbha mo, khot sngewbha ïa ki paralok jong phi ruh ban ïa shim bynta lang ha kane ka stream jong ngi, ban peit ïa kane ka stream jong ngi. Bad khnang ba phi lah ban shai ha ka tournament. Okay, namar ha ka Monday phin long ka, okay, ha ka duo mo, ha ka duo phi donkam ka team coordination. Phin dei ban jngai iwei na iwei ha ka duo kein. Namar ha ka duo long namar la rush uwei, uwei la sah marwei. Te teng teng ha por ba phi rush ki wan ki enemies nadien jong phi, te ka long kaba eh phi jynjar phi. Te ka duo ka long kam da pher haduh katta katta bad ka solo. Te na kata ka daw phi dei ban don eh kata ka coordination kein hapoh ka duo. Te okay, balei kata mo. Lada ngin sa pyrshang da long, okay, ngi la jop da kaba suk kane ruh. Te sa kawei nga ong ïa phi ba ngin sa pyrshang mo, lada long kaba lah ngin sa wanrah ïa phi ka tournament ha ka squad ruh. Te mynta ngi nang rah ha ka duo, but next, lada long kaba lah, lada dei ba ngi ïoh sponsorship ngan sa wad sponsorship nangto nangne. Lada dei ba ngi ïoh sponsorship ngan sa pynlong da ka squad, namar sngewthuh ïa ka tournament ka bun sien ka sngewbang ban ïalehkai lada ka dei ka squad. Te okay, ngan like ine paralok mo. Namar ka squad la sngewbang hi, phi don shisha kata ka coordination. Te ngi leh mo, slem shu try lada ngi sdang ban ïoh nong napoh, phi dei ban screenshot ki game jong phi kumto, okay. Okay, ngan shu ïa ka profile jong phi kumto. Ym ïoh shu ban pyni phi mar la sdang ka game phi. Te ngin sa pyrshang ban wad ïa ki sponsorship nangto nangne mo. Mar mynta lei ka lockdown ruh ka la kut. Te ngin pyrshang ban wad. Meman Pala mo, mynshuwa phi dei Eastern, mynta pat la pher. Okay, Meman, khut mo, ka da kynmaw phi, te nga da kynmaw phi mo, na Nartiang. Te khut lang ïa paralok jong phi lei mo, ïa shim bynta lang hapoh kane ka tournament jong i. Namar kane ka tournament jong i long, ka nyngkong long i buh ïa kane tournament mynta ïa jingsngewbang ïa u shim bynta lang. Kaba ar wan ïa u promote ïa ka e-sport mo, khamtam namar haduh mynta tang ka Assam hi, tang ka Assam hi kaba team kaba represent ïa ka whole North East jong ngi kein, ki ban shim bynta ïa ha ka e-sport. Te tang ki Assam ruh kim pat ju poi re tang ha ka, ki bun sien ki rem hi mo, bun sien nga kynmaw don kitu ki teams napoh Assam. Te haduh mynta ki dang don hi ka contact number jong ki mo, te man ka por, na ka por sha ka por ki dang, haduh mynta ki dang prepare ïa lade kein ban long, mar ha ka e-sport ki la shim bynta mo, tang ba kim ju poi shakhmat, mar sngewthuh hi mo, mar ngi hapoh North East ngi em ki duna bha kiba support ïa ka game. Bun bha ki ong ba ka game long em dei tang hapoh North East jong ngi mo, ka whole India jong ngi ruh. Baroh kawei India ruh ki duna bha ki support ïa ka game, mar ki ong ba ka spoil. Hooid, ka spoil hi mo, ka spoil hi ïa ka jinglong jong ki khynnah nangta ka por khynnah. Tang ba lada ki nang ba pyndonkam ka don ka career. Mar ha ka game ruh ka don ka career phi. Te okay, enemies mo, shah knock baroh khoit enemies. Ki la shah knock tu enemies tu, shi tu enemies. Ki ïa thut ki net phi jong ni paralok jong ngi te ka daw long kumne shipang shirum shipang shaneng. Ki shi tu enemies. Okay, oh, wan rush ar ngut po. Wan rush ar ngut. Okay, kini kham.